Lisbon na betajung pi ke perlok bagi pajba nisu penken mau biang ba kanino stain sport social and cultural club kan sasdang no ya kaneka invitation football not out tournament arhajar arplay arhajar upsau kaban sasdang no haka shipau tarik naiwing arhajar arplay hang dah po kaneka madan football jong kasinong new nong stain west kasihil but hakatai ka singi kapor bangin sedang kenong hakapor khat ar siteng PM tena kapenta jungi kinong pikai kebai tiket kenong sispa sanpo tingka marway te ini sispa sanpo ilong kum jing yarap na kapenta ka price na kapenta julu jing sep jong kaneka tournament tingi kerpat epi ke pajba bat perlok riwit football jong ka nong ston tanyong ston berok kawai bat na kaneka rikasi jongi ba nginiwan banwan man ai ka jingkrshan bat nginwan man saki ya kate ka jingil kai ka shiputrik kitem ki ban saya le kai ningkong ha ka shiputrik no hapdeng ka Riboy United FC nang thina po them Riboy jong kane ka jilla Mikhalia jungi kan yakun persya ya ka Jamshedpur nang thina po jilla Jharkhand kabedero kane Jamshedpur kabedero ka tim jong ka ISL League ya kate ka sengi community ba ka jingil kai kanong ka jingil kai ka internet bat kabala ban penhun yingi ki pajba ya sesen ya wer ni khot ya pi we banwan te ha kapor khat arsideng kendon ki jingil kai baper kum ki jingshat ki jingrwai bat kum ta ter te na kaliang u deputy commissioner ka west kasihil un salong u kongsan lane uban pli ya kane ka invitation football not out hak te ka shipau tarik te kaba kham sultanat kalong ba ni hang ne ya kane ka kali belero na kabenta jungi we kum ka jingkershan ya ka ne ka sport club jungi na kabenta ka jingi harap na kabenta ka jingdon kam jong ka sport club jungi ban pembahai kane ka madan bat ki jinglod jing sep babon ha jong kane ka madan hang ne pi ka dang khoro khoram dengan penyela kai da kane ka lucky draw keben kong pinyo da kane ka belero kumba pilo i ha kane ka video menta nodong sedong kade ka BS4 nya ka badang biang lot tip-top nodong sedong ki condition jong kane ka kali kentubro ikut kisla ki babiang lot nodong sedong te lada jia ba kumno pila don kali na pim trek kane ka kali ngila ban ai da ka pisa lai lak tengka na ka benta ka beningkong bat na ka benta ka baaru ka don ka price ka balong silak tengka bat ka balai kanong laipo hajar tengka kabasa kolong 10,000 tengka bat kabasan kanong san hajar tengka te kabai tiket na kabta kan ka lucky draw kanong bet tang lai spa tengka si tiket balada sim artli ngin ken hakador san spa tengka te na ya ki tiket jong ka lucky draw ngin pli bat ngin di na do ka por henyo siteng men step tikitu ki bakwa banwan tet ngewer ngi khot epi we bani simenta ya kan ka lucky draw te new siteng men step ngin dia tiket lucky draw bat hakapor khatway baje men step ngin sapli ya ka kantar bandi ki tiket bandrong hapo madana kamta ke kaneka football te hakatai ka sngi sajisen ngi wer ngi khot epi we wan pek ya kaneka jingel kai bat ya kaneka tournament na kamta kaneka ayom jungi kubleshibun saja keluar window. Yang